So hello hello guys, nga khublei ïa phi sa shisien ha kane ka video jong nga. Te mynta ka sngi mut batai ïa phi kumno phin ïoh free ïa uto u RAM bundle mo, kumno phin pyndep ïa kato ka commission jong uto u RAM bundle. Bad kumno phin, ngan ong bad hooid bad lashai ka 2 tarik kin wan kai hapoh ka game mo. Bad ngan batai katai, bad hooid mynta nga la bun bha ki comment ïa phi ki paralok ba comment hapoh YouTube, te nga mut ban jubab mynta mo. Hapoh YouTube te ngan da lap than dei ban ngan reply ban jubab mo baroh khoit. Te hynrei ngan reply noh mynta ïa baroh khoit kiba nga pick ïa mynta ki comment mo, ba nga shim nga ngan ong mo, nga ba nga shim hapoh YouTube, ïa phi comment ïa phi ngan sa reply noh mynta mo. Te wat khuslai re. Bad first nyngkong ngan hikai shuwa ïa phi kumno bad phin leit pyndep kato mission jong uto u RAM bundle mo. Te chalo ngi ïa leit peit. Te mynta ka sngi nga mut batai ïa phi kumno ba phin lah ban pyndep ïa kane ka mission mo. Nga tharai ïa phi don kiba tip hynrei don kiba pat tip ruh, hynrei nga shu batai beit ïa phi mo kumno ba phi lah ban pyndep ïa kane ka mission. Namar ka tip kane ka mission ka kham beh eh bha ïa phi. Lada phim pat tip bha re te na kata ka daw nga shu kwah ban buh video kine mo. Da kiba la tip te to ym lei lei re, nga shu batai ïa lashai phi don kine ki subscriber jong nga ba kim pat don re ba tip ba tip mo. Te kane phi dei ban leh kumno mo paralok mo. Phi dei ban pyndep mission shuwa mo, peit. Phi dei ban leit shuwa ne hapoh get mission, phi dei ban peit shuwa ki mission mo, phi dei ban lehkai kumno kumno, peit ne ai ba thoh get daily mission mo. Te man ka sngi ka mut phi lah ban pyndep mission mo, ynda la phi la dep nangne. Peit nga pyni ïa phi. Peit kine. Phin leit lehkai shisien hapoh rang game Lone Wolf ne ba ha CS rank mo, phin lehkai shisien te phin ïoh shi token. Te hangto pat de phi lehkai lai game hapoh kajuh i BR CS rank Lone Wolf te ka mut phi la ïoh shi point. Te ka long kumta hi, lashai lehkai hynriew game te ka mut la long kumjuh, phi lehkai ha kijuh kijuh ki map, khyndai game, 12 game, ïa lehkai ha kijuh kijuh ki map kumba ong nga mynne, te ka mut phi ïoh kumta. Bad kane shapoh duh pat de phi dei ban leh kumno, phi hap ban siat headshot mo, phi hap ban siat headshot 10 ngut de phi sa ïoh ne shi token mo, phi sa ïoh shi token, shi token hi kane, hynrei man ka sngi phin ïoh kine mo. Ynda la kut kane ka por ka mut ka la shane mo, kane mo, da kut kane ka por hi jrong. Te ong refresh mo. Kine mo. Te ynda la dep ngan ïa phi mo kumno phin leh. Ngan pyni nuksa ïa phi khnang ba phin tip ïa kane, phin tip ïa kane mo. Ynda phi la dep nangto phin sa peit ïa kane ba thoh ka balance, te phi la ïoh kito ki token kumba phi pyndap phi nangto baroh khoit, te phin sa don hangto ki token mo, phi, oh sorry, ong phin sa don hangne ba thoh ki balance mo. Bad ynda phi la dep ha kane, hangne ka hapoh balance em, phi hap ban ai move mo, peit kane ba thoh move, peit hangto, peit phi dei ban ai move hangto, phi ai ban ai move. Bad hooid ngan shu batai ïa phi. Peit, phi dei ban hap defeat ïa une u boss mo, une u Rawan mo, phi hap defeat ïa une u boss, te ka mut phin sa ïoh ïa une u RAM bundle, phin sa ïoh free mo. Te phin defeat ïa une u boss, une u Rawan, phi ban leh kumno, phi hap ban ïakhun ïa kine ki, tong ki, ngan ong kumno shisien. Oh, ki bodyguard jong une u Rawan mo, ki bodyguard, ki bodyguard mo, kine ki bodyguard. Te phi hap ban ïakhun shuwa ïa kine, kumno phin ïa leh mo. Te nga shu ong kumta mo, peit paralok phi, lada phi nang don, peit hangne phi thoh, ba thoh une ïa lade mo, ba thoh you. Te ka mut phi nang don ka energy mo, ka jingkhlaiñ jong phi kam pat da khlaiñ eh re, kata phi nang ïoh nang lai mo, phi nang ïoh nang lai. Te ngan hikai ïa phi. Te kane lada phi ai phi la don te ki balance ban move tang shisien, te phi dei ban click move. Te ynda dep click move te peit hangne phin lah ban ai khunam ba phin leit shano ne shatai ne shatai kumtai mo. Te lada phi nang ïohi ba phi lait ka lynti ba phin ïaid shatai, te phi dei ban lait, phin ïaid beit shata sha ba lait ka lynti mo, phi dei ban ïaid beit shata. Te ynda phi ïohi ba phi don lai, peit hangne phi don u lai hangte mo, phi don ïa lade ka energy kaba lai. Te phi lah ban bam ïa une u, to ki bodyguard jong une mo, une bodyguard jong une Rawan, une Rawan ngan ong, une Rawan phi lah ban bam ïa uto. Te phin sa ku ma phi mo, phin sa ku ma phi saw pat de, phi lah ku kham khlaiñ khlaiñ. Te phi dei ban leh kumta beit hi mo. Bad ym dei pat de ong ba ma shu ïohi ba phi ai move te phi lah ban bam ïa kine ba 10, ba 20, ba 8, ba 50. Te ym dei kumta paralok mo. Hynrei ïa kane phi dei ban hap lehkai jai jai bha ba ym dei ban sngewthuh bha ïa kane ba lehkai mo. Lada shu buh peit mynta nga nang don lai ka masi mo, ïa lade mo, nang lai, nang long khynnah rit bha, nang long ka energy kaba nang rit bha. Nga leit bam ïa uto u ba phra, peit une ba thoh hangne, nga leit bam ïa uto ba phra, lada ka mih mo, ka mih ka lynti ba ngan leit bam ïa uto, te ka mut ngan leit bam ïa uto, te ka mut ngam lah re ban bam ïa uto mo. Nga leit poi biang bad shane sha last mo, nga poi biang sha last. Te ïa kata wat ïa leh re kumta mo paralok mo, phi dei ban peit mo, lada phi nang don ïa lade lai, te ka mut lada ka mih lynti ban ïaid sha kaba lait, bad ban don kawei ka lynti ban ïaid ba uto ba phra, te ïaid sha kato ka lynti ba ïaid ba sha lai mo, ban ïaid hato kato kaba lait mo. Wat leit bam re uto ba phra mo. Hynrei phi dei ban leh kumno, lada u poi ka lynti ban phin bam ïa une u ba wei, te phi sa leit bam uto ba wei mo, namar balei u ba wei te phi lah ban bam mo. Te ka mut phi lah kiew pat de mo, phi lah kiew, phi lah kiew pat de saw ïa lade mo, phi lah kiew ka bor ka kham khlaiñ mo, phi sa ïohi ban kiew hana jrong, kan kiew saw kumta hi, kan kiew kumta khyndiat khyndiat khyndiat. Te nga ngeit tharai phi la sngewthuh. Bad phi leit ban leh kumta hi kine baroh khoit mo, wat leit bam kulmar ïa kine, lada phi leit bam kulmar ïa kine, lada dei phi nang don nang saw, phi leit bam ïa ki bu 10, bu hynriew kumta, te ka mut phi leit poi biang shaduh sha last mo, phi hap leh biang da kumjuh. Te nga shu ong ïa phi hangne, phi dei ban lehkai ba ban da start ïa kane mo. Nga ong ïa phi ban dei ban pyrkhat bha. Ban leh kumta beit hi. ban ïaid ïa ka lynti kaba lait, lada lah ban bam ïa kine ki bodyguard jong une u boss mo, une u Rawan, te phi dei ban bam beit. Ynda phi la dep bam lano, phi la dep lait baroh khoit kine em, da phi la lait kine, phi dei sa leit bam beit ïa une u boss Rawan. Te une Rawan phin bam beit ynda mih haduh 200, phin ïoh 200 mo, te plus une baroh khoit la don 200 tam mo. Te phin leit bam beit u Rawan, ynda dep bam u Rawan, phin sa ïoh free une u Ram Bandal mo. Te phin sa ïoh free une u Ram Bandal. Bad kine ruh phin la dep bam ïa kine ki, to ong ïa kine ki bodyguard jong une u Rawan ruh, kine ki bodyguard em, kine kiba nongshakri une u Rawan, te ïa kine ruh kumjuh phi ïoh free ki coin, ki pisa mo, ki pisa, te nangta ki bun jait hangne mo, te ngam lah re ban batai, ïa shu ïa peit hi hapoh ka game phi mo, ym la wan, te la wan, la wan mynta hi. Te phi dei ban ïalehkai bha jai pa jai, kane te phi la shu thuh ïa kane kumno phin dep mission ïa kane. Peit bha paralok ïa kane, nga ïathuh khnang mynta da dei kham ban phin tip, phin ïoh nang kloi une u bandal Ram, une u bandal jong u Ram mo, phi dei ban ïoh nang kloi, te ka daw nga sa buh video ïa kane. Namar kane ka mission ka dei kaba kham eh mo, da ka daw nga sa buh video jong phi. Te nga ngeit trai phi la shu thuh, da phim pat shu thuh sa comment mo. Te tang kumne hi mynta ba nga ïoh ïa kane video mo, hynrei ngan pyni noh ïa phi shaphang shibit lashai mo, ka lashai kan wan ka ai mo, kan wan ka ai hapoh ka game, te ngan pyni noh ïa kata. Te ïa mynta ngi ïa leit peit. Te lashai kumba ong kawei ka sa wan kane ka lucky wheel discount, te kum phin don bawei phin don une bandal mo, bawei phin don une bandal. Te kumno ba ar pat de une hi. Te une ka pat tip ba ri wan ne wan ri une bandal, te nga pat tip ba ri kata wan ne wan ri. Te shu ïa peit lashai mo ka jingïoh jong nga une te 99%, dei ba ong 100%. Jong kato ba wei mynne te 100% ba ong sa wan lashai mo. Te ba lai pat de une. Une te 100% ruh une sa wan. 100% lashai sa wan da ka tu ka discount, lucky wheel discount. Te itynnad kumno dok, itynnad sa comment paralok mo. Phin don bun bha lashai ka discount mo. Te ba saw de une. Une nga dei bang ri ka jaiñ namar ka long heh bha mo. Nga dei itynnad ri ka jaiñ. U shñiuh ruh ngim lah ri ban pynphong, hap pynphong lang ïa ka mask. Te ba san pat de dei une u push up emote u cobra. Une mynshuwa ngi ïoh free mo une emote, hynrei mynta pat de pynmih hangne ka discount event. Te ba hynriew pat de dei uto emote, te hangto pat de phin don biang sa kane ka katana lashai mo, hangto ka por lucky wheel discount. Phin ïoh discount ki baler baler, phin ïoh batat batat mo, phin ïoh kane ki katana ba une gloo ruh lashai don ha ka discount. Te mano mano don diamond te save lypa lashai phin ïoh kham tad mo. Te bad kane ka pla ruh phin don, kane ka backpack jong ka panda mo. Te une phin don. Te tang kumne hi une ngam tip ri pat de mo, une ngam tip ri. Tang kumne hi mynta ba nga ïoh shaphang ka video mo. Bad tang kumne hi mynta ko ba nong ïa phi ki video. Lada phi itynnad sngewbha like, share ki paralok bad subscribe mo paralok mo. Hynrei nga shu ong ïa phi shu pynkhlaiñ tang ka like mo, lada phi peit sngewbha ban like sha paralok mo. Lada phi like long ka video jong nga ruh ka long monetize mo, ka long kiew bha, ka kham mih kato ka ads mo, lada mih ka ads ka long monetize bha ka video. Te nga sngewkyrpad pat ïa phi paralok, lada phi peit ka video sngewbha ban ïa like beit baroh khoit ïa phi peit mo. Ïa like beit baroh khoit ïa kham sngewtynnat mo. Te nga shu buh like nga mynta point point ri 500 ka like mo, nga shu buh mynta mo ïa phi paralok. Ngan shu kyrpad ïa phi ruh, dei ba nga shu buh, nga shu kyrpad ïa phi sngewbha ban pynpoi 500 like mo. Te nga peit phi itynnad ne kumno peit ka video nga, phi lah ne ym lah ri ban ai 500 like mo ïa kane ka video jong nga mo. Te ïa mynta ngi ïa leit peit noh ïa ki comment jong ki paralok jong nga mo. Te chalo. First comment dei ni Bah Scholar Khongji mo. Biang bha bro, nang peit shuh ki video kum kine mo bro, te khublei mo bro, khublei phi shibun mo, phi la text kumne mo, phi la ong kumta ïa nga mo, te khublei shibun phi mo. Te ïa mynta ngi leit peit noh sha ka next comment. Te ba comment dei ni Bah Roshan bro, une u Ram Bandal jah sha helipad. Te uto hi kaba pyni ïa mynne mo, u jah ri u don shato mynne hi, kumba pyni ïa phi, kumba phi pyndep mission mo. Te ïa mynta ngi leit peit noh sha ka wei comment. Next comment jong ni Bah Elming Marwein, ka Free Fire India kan wan em bro, da kam wan ngan leit thep top up noh ïa kane Free Fire Max. Te em lei lei ri kan wan, ngi ka Free Fire India nga pat tip bha ri paralok mo. Ïa ka Free Fire India kan wan lano lano te nga pat tip ri. Ka bha ïa lada phi thep top up kumno kumno ruh da ka mih ka Free Fire India ka long kumjuh ïa phin leit beit kumjuh u diamond sha kata ka Free Fire Max, kaba don ha Free Fire Max. Ha Free Fire India ruh kan long beit kumjuh, kan wan beit kumjuh kumba rung mynshuwa ïa ka Free Fire China haduh ka Free Fire Max, ka long kumta hi lashai la wan ka Free Fire India ruh. Te next comment jong ni Bah Kyndit Meh, bro nga te kwah palat jersey phi khlem pat wan em bro. Te ine jersey te hooid paralok la ïoh ka leaks ban wan, hynrei ka tarik ngam pat lah ri mo ban batai mo, shu await ïa ka tarik jong nga. Ynda nga la ïoh tarik nga kloi hi na kloi na kloi nga buh video ïa phi mo. Next comment dei ni Bah, kwah ïoh free ki fish bro, ngam don fish ri, kumno ban ïoh free ne. Oh, hooid paralok, ïa kato hynrei ym dei ba dei ban ïoh free te ki fish skin baroh khoit kumba ong nga. Phi dei ban ïoh tang ki bru kiba phin dei ban ïoh mo, ym dei ban ai baroh khoit mo paralok mo. Ka long kumta hi lashai, te shu ïa await lashai ynda la batai nga kumno phin ïoh free mo. Te ïa mynta ngi leit peit noh sha ka next comment. Te next comment dei ni i Bah Prophet, good night bro, sngewtynnat palat ta te bro, khublei mo. To khublei, khublei shibun ïa phi paralok ruh ba phi sngewtynnat ban peit ka video jong nga. Te ne peit shuh shuh ka video jong nga mo. Te khublei shibun mo bro mo. Te ïa mynta ngi leit peit noh sha ka next comment. Te next comment dei ni Bah Scotland, ban update ka Free Fire India hap leh kumno bro. Ai. update ka Free Fire India, kumno mynta ba ka Free Fire India dang pat wan ruh pat wan re, hynrei update ka Free Fire India. Te ngam tip re kata bro mo, wat sngew ei re, ka Free Fire India ngam pat ïoh jingtip re kumno kumno ban wan, te phi pat plat kali ban update mo. Te nga shu kwah ban ong kumta, ngam pat tip re bro mo. Te ïa mynta ngin leit pat sha ka next update. Te next comment jong i Bah Shan Bornes, te Free Fire India ka wan lano bro? Te kan wan lano mo bro? Te ngam tip re kata ka Free Fire India kan wan lano ruh, ngam pat ïoh jingtip ha na ka Garena, ynda la nga ïoh jingtip ka trai Garena te ngan sa ïathuh ïa phi paralok mo. Ka ong ban wan ha une hi u bnai, te ba ngam pat tip re kata re kan wan lano ruh mo. Te shu ïa beit, ynda nga la tip te ngan sa buh video ïa phi paralok mo. Tang kumne mynta ka video ka la kut, ki comment ruh ki la kut mo. Te khublei, bye bye.